Hadien ka jinglap ïa ka met ïap, u heprit kyrshan bor Kharmudai. Lehse ym tang ba ka pynïam kthang ne pynpang nud ïa ki bahaïing hasem ne ki marjan marpa ne ki prasnong pyrthaw. Hynrei wat ine i madam pulis iba dei i kynthei i da jaw ki ummat bad pang nud ïa ka rukom shah pynïap beiñ u heprit kyrshan bor, kaba wat ma i ruh im lah ban set ïa la ki ummat bad jaw ummat, ngi lah ban sakhi ha kane ka durkhih ïa i. Hadien ka jingshah pynïap beiñ i heprit Insaphira. Hynrei tang hadien katto katne por ngi ïohi ha ki khubor sa ïa ka jingjah u heprit kyrshan bor Kharmudai na Nongrah Lum Marboh. Bad hadien ka jingjah jong u bad ha ka sngi kaba bud la lap noh ïa ka met ïap jong u heprit kyrshan bor na Lum Rumnong ha Mawpat ha ka por kumba 10 baje shiteng eiei. Bad ka rukom ïap u heprit kyrshan bor ka long kaba da i sangsot sha ha kaba ki dak mong ki don ha ka met jong u, ha kaba ki kjat ki kti ithuh wat ha ka jinglong khynnah u ïakhun pyrshah ïa ki riewsniew. Namar ithuh shai ym ba u ïap suk hynrei da ka jingïakhun bad i ïap jynjar. Hynrei kane ka jinglap ïa ka met ïap u heprit kyrshan bor ka pynlung mynsiem sha namar nalor u dei u khun swet. Hynrei haduh katne ka jingshah lehbeiñ ha ki riewsniew u ngat. Ngi kyrmen skhem ba ka aiñ kan trei tyngeh na ka bynta ka hok i heprit Insaphira bad u heprit kyrshan bor ban lap ïa ki riewbymman kiba shim jubor ïa ka jingim kine ki khyllung kiba dang shida.